kani ka film ka banga kwa ban review happy matakas kadi ka real life story jong ka wei ka kan thi ka bakarteng Caroline Found bat kani ka film ka ayangi ya ka jingsneng baka jingim kamlong ka bajrong Henry ngini man penlong ya ka bakan long ka bahe don ka tien ka ba ongkum ni we cannot add more time to our life but definitely we can add more life to our time. Manta kasi ngan wan ra HP ya kani ka film ka bakarteng Miracle Season. Last dang ya kani ka film da ka jingpen i ya ki arngur ki khanna. Ka wei ka bakarteng ka Kelly, ka wei pat ka bakarteng ka Caroline. Ka Caroline kanang ba ban im ya ka GM jongka. Bat ka long ka khanna ka ba slur ba. Bat kani ka Caroline ka i ba ya ka Kelly. Bat kini para arngur ki i iwe ya iwe. Nadu kapor baki dangrit hadu kapor baki lasam lah ki im rengkat ki yai rengkat ki lai kai rengkat bat ki he rengkat bat hadin baki lasam lah ki lek pule hakaju ke school hakaju ke college lapan i baki Caroline kelong ke beru ke badap da ka jing suk da ka jing kemen hakajing im jengka bat kat shabaka lek kasam ya kata ka jing suk kasam ya kata ka jing kemen kasam ya kata ka jing rek he jengka bat kat shabaka lek ki beru ki i bat ki ken mau ya ka bat nalau nang ne kalong ke pelir ke bat bit bah bani lekai volleyball perkumta ha school jengka la jit ya ka bakan long ka kapten jong ka tim jungki bat la ai kerteng ya kata ka tim jengka ka west bat bon bah ki pelir ki bayo mensim na ka jing lekai jengka bat ka juko por ka don kata ka jing de ka bayajan bat ka coach jongki de na kata la jit ya ka bakan long ka kapten jong kata ka tim jong ka school jengki ka bakerteng west hakawai kasi kadon kata ka match hapteng jong ka tim jongki bat ka wei pat ka tim ka bat bit bah ka batan hapo jong kata ka sor jongki ka bakerteng ka city high bat hakabas dang jong kata ka jing lekka jongki kini ki tim para arliang kiak high bat ka score jongki ka long markat jo bat hakaju kasni ku baju long ki wei ki players kani ka Kelly ka badai ka perlok ka bahajan tam bat ka Caroline kamla ban ye lekai bah kata kasni bat haka jaka jongka kila penilai da ka wepat ka players Henry watla ka coach jong ka tim west kala persangkat ka bakala na ka bentaban penjob ya ka tim jongka Henry haka bakut jong ka match kata ka tim jongki ka tim west kala lim haka ka tim city high bat halin balakut kata ka match jongki ka Caroline ka lej mangkendu ya image jongka namar ba image jongka ka don ya ka jingpang cancer bat kathia pang hakawai na ki hospital ki baton hapo jong kata ka snong jongki ka Caroline anda kala poi hangta ha hospital hakba ka mi jong ka kathia pang bat ka Caroline kala ong ye me jong ka me nadu banta kasngi pide panwan pej haman lagi match ki bangai lekai bat haka juko por ka se ya ko wei ka juti bat ka ai sngobha yai me jong ka bat ka ong shushu yai me jong ka papide ban wan kham tam hakasni haka banganiyo ya ka graduation na ka college joma bat ngetip bapin so wan hakasni ka bangani thoru bat pin shad artat haka takasni ka bangaya tho bat kat pa ka Caroline kanang kran kumta ki jauh kita ki umat na kiamat jongka namar baka tip baka kimi jongka kamla ashuban Islam hasla jone pertai hakawi kasi ka Caroline ka lej ban kendo ya ke Kelly penya ya ka wei ka skuti bat kara shibon ba ki balon namar hakata kasi kila plan ban penlong ya ka wei ka party ka ba heba bat hakata ka por ka Kelly kala keli ya ke Caroline banda phayo ya ka ni ka skuti jongno ka ni ka skuti ba phaya bat ka Caroline ka jubab hakata por ngamtip ka de jongno endring ayo madon ba ya ka ni ka skutar hapo ka campus jong ka college jongi kumta nga shim ya ka ni ka skutar ban kloy sya ka ni ka party bat hakata ka janmet baro ki shot ki ya kemen hapo jong kata ka party Henry ka Caroline ka haban no ka haban mi no na kata ka party namar ba ka haban kendo ya ka kimi jong ka kabaton hapo hospital berkumta ka start ya kata ka skutar bat haswa bakan mi no na kata ka jaka baki penlong ya kata ka party ka Caroline kala ong ya ke Kelly ngin sekendo la Simon step nyaw baji panang kre lupa ngan sawan syawi pa nayeng dakani ka skutar namar la Simon step ni haban practice ya ka volleyball jungi ban mengkre ban pentebit nak mentah ki match ki ban sawan bat hadin jongni kala ai kuble ya ke Kelly bat ka mi no na kata ka jaka bat hadin bakala mi no na kata ka jaka don ka jingjia ka bas ngausi bah ka bajia hakata ka janmit makat ba ukpa jong ka Caroline udang don haying kansan hakata ka por ki wan tit jingkhang ki police haka jingkhang jong ka yeng jongki
bat haba ukpa jong ka Caroline ula pli ya ka jingkhang bat haga takapor uyoi ya ki arngut ki pulis ki baying haga jingkhang jong ki bat ki pulis haga takapor ki yat ho yu ya ka khobor ka bas ngosi ba haga ba ka khon jungu ka Caroline ka baya ya ka skuti rong sao kendu ya ka accident bat haga ta ka accident kala do no ya ka jing im jong ka ukpa jong ka Caroline haba yu ngau ya ka ni khobor umla shu ban ya sha ya ka ta ka jing ngosi jong bat haga taka por undem kho su taka jing ngosi Henry kita ke pulis ki bawan haga taka por ki batyo ukpa jong ka Caroline umla sha shu ya ka taka jing ngosi ka lok jong ka badan haplen jong ka jing pang kansa bat menta saka khon jong kala e no i umarwe hagwe pat kalyang haba ka keli bat ka taka kosh jong ki yo sngo shipang ganing khobor makiru kitap taka jing ngosi ka bakrao ba haga si ka babut lapunlong ya ka jingelang hakaba on lik tep ya ka met jong ki Caroline kita ki bahaya ngasam jongka kita ki perlo jongka barok yuan syaka taka jaka hakaba ka kemi jong ka Caroline ru da ka wheelchair ka wan syaka taka jaka bat hakum ka taka por kamut ban ying halaki jong ki jat jongka ban le ai khublik haddu ya ka khon jongka berkat bah kadang mut ban ying laki jong ki jat jongka ban le pi ya ki khon jongka bat hakata ka por barok ki lak hang ya ka kim sha ya ka bakan ying Henry ka kemi jong ka Caroline ka ong mentah ka sngi ka de ka sngi ka bakhaddo ngan kondo ya ka khon jonga kumta ngan ong pi wanam khang ya nga ailat ya nga ban yai ban ying halaki jong ki jat jonga ban ya kendo ka sen ka bakhaddo ya ka khon jonga bat hakata ka por ka kemi jong ka Caroline ka ong ya ki kintin khon be jonga pi pilalit no syakamat jong ble Andre token mau ya kini bangin ya don rengkat barabor bat kini ki kintin kilong ki kintin ki ba ka Caroline ka smart bangkrena haka por bakadang im hasla jong ne pertai hadin baka Caroline ka dari no kita ki perlok jongka kita ki classmate jongka kita ki perlok jongka ki bak jule kai barka barabor haka volleyball barok hoj kidap da jing ngosi ka bakarau tame Henry na pedeng jong kini ka jing late no jong ka Caroline ka kata haga jing im jong ka Kelly namar baka Kelly ka im ka yai rengkat bat ka Caroline nadu ki por baki dangret hadu ki por baki la samla om don ka weiru ka sngi ka bakim ye don rengkat lang haba ka Kelly ka rung hapo kantin ban bam ya ki jing bam kam so kwa ban bam ya ki jing bam namar kat chaba ka lej ka kan mau ya ka Caroline bat bunsin ka rung siapa washroom nak bentah ban bure ya kita ki umat jongka hagawai pat kaliang kata ka volleyball team kala kenca amdon shu ki players ki basio nat banwan syaka practice namar baka Caroline kalong ka mansib nak bentah jong ini ki team barokawai nagata ka daw ka coach dalade hi ka wan haga Kelly bat ka ong hi ka Kelly yakin ki kintin baka Caroline kalong kata ka beru ka bamju pep banwan syaka jing practice jongka lada jia kino ki jing jia haka jing im jongka kila ban udai ki jing ngosi kila ban dei ki jing ngau thang tangba kam juk pep banwan syaka jing practice nakata ka daw ngong ipa wan biang syaka practice namar dei tang hapahi ka team barokaway ka don jing kermen namar dei tang hapahi ki team barokaway ka yo I ya ka dur kamat jong ka Caroline but lada pa wan ban practice kita ki weru kin sebodin ya kita ke din jat jong pa ka coach hagawai kaliang ka don ka jing ngosi ka bakrau tame hapo ka mensim juga tambah kam juga ban penpau ya kata namar baka tip ba ka Caroline la ka don hai menta kam kuha ya ka tim jongki ban pep ya ka jing practice ka kuha baka tim jongka kan yai im baro syirta bat hadin jong ni ka Kelly ka lej ban kendu ya kupa jong ka Caroline bat ka ong ho mama jin ladangai ho happy baka Caroline ka don ya ka skuti tarai hadu mentaro ka Caroline kadang don hap den jongi batu kupa jong ka Caroline ujubab kumni yo le se kene ka long ka aka ka bala plan nak banta jongka hoj haka jing im jongi kum kibru ila persyang man penyaj ila persyang man penlong iya kene ka perthai kar kum ka jumut kar kum ka jing perkhat jongi Henry ka perthai kanom yaj kumta kanom yaj kat kum ka jumut kat kum ka jing perkhat jongi kumta ngidi ban pediang ya ka aka ka baka jing im ka ayangi bonsen ngile ya ke aka kat bakum ka jimut jongi Henry ka jing impat ka ayangi kat bakum ka jimut jongka Henry ladangi im ya kata ka jing im kat kum ka jimut ka jing thumu jong ka jing im
hangta kenya kadla banlong katkum kajumud jongi kakeli habaka yos ngawi kani kala kata kajumud kajumber kajongka hagasngi kababut enda kala poi ha college kalej haka jaka kabalabu ya umai pada hangta kala pemuna ya kajumber mana ka Caroline kamdan shu habdan jongi menta bat bonusin habanga perkhat sepangga volleyball ka wan ka jingkan mau ya ka Caroline haga jingem jonga Henry menta ngan ongipi ngan lej man practice ya ka volleyball namar lada ka Caroline kadang don habdan jongi menta kanam sya yangi lenikan ailat yangi bangin pep ya ka jing practice ya ka volleyball kumta ngan lej menta hi man practice ya ka volleyball bat ngak mi denti baki weru kinwan practice rangkat bat nga bat haoj kumba ka keli ka pembena barok hoj kiwan ban practice ya ka volleyball Henry omdon ka weru ka badan kata ka mensim ban practice namar baro ki kenmau ya ka Caroline bat lem maka kimla shu ban beteng ya kata ka jing ka jongki bat haoj daga jing ban bor jong ka ko jongki kila stang ban practice ya ka volleyball Henry haba kim don kamon tre ban pensitam ya ka met jongki ban tam lani ban shim ya ka ball bat kumta kawai hadin jong kawai ki no ya kata ka practice ground rengkat bat ka jingjau umat hagi kemat jongki hagasi ke babut ru ki wan biang syaka jing practice Henry hagata ka sen ru omdon kawai ru ka badan kata ka mon ban practice Henry wat la kata ru kim senge ban practice namar kitip balada ka Caroline kadan habdan jongki kan omailat eki pakin pep na kata ka jing practice jongki kumta ki yai practice bat ki yai practice akawi kasi kadon kata ka match jong ka team jong bat namar bakini ki players kim don kata ka mon ban yel ekai kim don kata ka team coordination kim don kata ka jinges ngot ho jimut berkumta kila remno ha kata ka match kadaw kalong namar baka Caroline ka julid ya ka team jongki bat dena kata kadaw baka team jongki kalong ka team ka baklan board ba Henry menta hawa kam don maka ka team jongki kalong ban ka team ka batlot ka baklem don kalong yelam ka basisha hadin jong ni habaka coach ka yoi ya ka rokom leka jong ka Kelly kala thong ya ka kum ka captain jong ka team jongki Henry kita ki we par ki players kim seu tenat ya kata ka jingjet jong kata ka coach ya ka Kelly bakan long ka captain jong ka team jongki namar baki yoi bakata ka jingil ka jong ka kamlong ka babit banjit ka kum ka captain jong ka team jongki bat hagawe kesni kat ba kidang wan syaka jing practice jongki kumta ka coach jongki kala shim ya ka we ka carpet bat ka siang ya kata ka karpet shalandet jong kata ka kot ka baki yeng maki bat ka ong ki bakin penkenting ya ka bol jongki hadu bakan de hagate ka karpet bat rakim la ban serve ya kata ka bol hadu bakan de hagata ka karpet ki haban mare hadu sun round ya kata ka madan hadin jong ni baro kila persyam ban kenting ban kawang ya kata ka bol ban pendai hagata ka karpet Henry omdon ka weru ka bala ban pendai ya kata ka bol hagata ka karpet berkumta ki haban mare kat kum ngecing betha jong kata ka coach jongki mentah kata de ka pali jong ka Kelly ban kawang ya kata ka bol ka coach kala ong ya ka Kelly mentah shim ya ka ni ka bol to serve bat pet kenting ya ka ni ka bol nada phamla ban pendai hakate ka karpet mapha rengkat bat ki tim barok kowe ki haban mare hado khatsan round bat hakata ka por barok kita ki players ki phai ki khmat jongki syaka Kelly kim kami lenti bar kim don kata ka jingkermen baka Kelly kalak man pendai ya kata ka bol ha kata ka karpet Henry ha baka Kelly ka kenting bar ka kawang ya kata ka bol kalak pandai tebok ha kata ka karpet ka baka kata ka coach jongki kalapo ka tim barok kowe kala dap daga jing phala ya kata ka jingla jong ka Kelly bad hadin jong ni kila ibit kila imon ban jit ban thong ya ka kum ka captain jong ka tim jongki bat hadin jong ni ka Kelly kalek bang kendo ya ukpa jong ka Caroline ukpa jong ka Caroline hakapor man baka khon jong ukanang im jumis wan page ya ka we pa ka we ka match ka baki lekai Henry hakani ka match ka bala dep shem la page ya ka jing lekai jongki bat ka Kelly kala ong ya ukpa jong ka Caroline kumni bah la pi wan ban page kai ya ka to ka match ka bala dep pensa i phalaba namar nga ngala shim ya ka jaka jong ka Caroline Henry ukpa jong ka Caroline u ong kumni phimla ban shim ya ka jaka jong ka Caroline hoi phila ban yeng ha ka jaka joka tangma phimla ban shim ya ka jaka joka bat lengba jong ni ukpa jong ka Caroline ukwa ban pensang tho ya ka Kelly ba haba phiyeng ha ka no ka position ha ka jing jong phi phidi ban shim ya ka jing itho la jong
kalet no ya ka to ka jaka ka bade ka jaka jong ka Caroline shim no ya ka kum ka jaka jong pi ma phiru haba phi im ya ka jing in jong pi shna ya ka jing ithu la jong but hadin jong ni ka don no ka ta jing le kai jong ki but haga ta ka sngi ka keli ka le kai ba but namar ba ka le kai ba ki tim jong karu ki le kai ba but ki la ban job ya ka ta ka match hata ka sngi ukpa jong ka Caroline uba one page ya ka ta ka match hata ka sngi ma uru udap ta ka jing kemen ka ba kharawe but haga ta ka por ka keli ka le bang kudup yo but hadin jong ni ka keli ka khot ya barok ka tim man wan chaka but haga ta ka por barok ka we ka tim ka kudup i yo ukpa jong ka Caroline ka ko jong ki ka la tho ki ba la ki kwa ban poi ka final haga ta ka tournament ki haban job hadu khat sau tli ki match but ka long ka ek bomla nak menta ka tim jong ki namar menshwa ka jing lain jong ka tim jong ki ka dei ka Caroline Henry menta klem ka jing lam jong ka Caroline ka long ka ba shisha yaki ban job khat sau sen Henry ka tim baro ka we ka kwa ban job ya ka ta ka match nak menta jong ka Caroline but ha usnem ubalatep ka tim jong ki ka la job ya ka final but hadu menta ompat dan hapok ke history jong kata ka region ki baka nuko tim kala ban job arsen arwat ya ka nuko final but hakata ka por la tho ya ka we ke kentin hapok jong kata ka changing room jong ki win for line ka bamut ban job nak menta jong ka Caroline but hadin jong ni kum bakidon kata ka mensem ban job nak menta jong ka Caroline but kum taru ka jah kila job hadu khat sau teliki match hapok jong kata ka tournament but mentah ka tim joki ka garung syapo jong ka quarter final mentah habag ni ka tim joki ka lek ban yakun ya ka quarter final but barok ke kimi ki pa jong kita ki players jong ka tim joki ki wan ban ai khuble ya ki khon joki ukpa jong ka Caroline ru udon hakata ka por but habag ka tim joki ka lek no na ka jaka da ka boss ukpa jong ka Caroline hakata ka por yo i ya ka jing tho bat tho hakata ka boss win for line but haba uyo i ya kan jing tho kala khata shisha ya kan mensem jong but haden jong ni ulej ban kendu ya uperlok jong khat pratali kisnem ka im hasla jong ni berthai but ngamla shu ban klet ya kita ki khat prasnem ka bang im rangkat bat ka khon jong hagawe pat kalyang lapan i ya kata ka jing lakai jong kita ka tim jong ki hagaba ka jing lakai kalong ka bayak hait ba but hakaba khadu kumnu kata ka tim jongki ka tim west ka la ban job ya kata ka quarter final but ka tim menta ka ri phaino shaka shnong jangka but hakata ka por ka tim baro ka we ka dap da ka jing khuslai namar menta ki ton kam ban job sa artli ki match hapo jong kata ka tournament nang bakin la ban long ki la do ya kata ka tournament but haga jo ko por ka tim ka job arsen arban ya ka final kekeli hakum kata kapor katap da ka jingting bat ka jingkuslai ka kowa na do komen sem jongka bakan job ya kata ka final nagbanta jong ka Caroline but hak step ka babur kat ba ka kendit na kata ka jingyo thia jongka ka yo i ya ka we ka sundup ka ba he ba rengkat bat ka jingtho nangta ka plead ya kata ka shithi bat ka yo i ya ka jingtho wala tho hak kata ka shithi ka ba tho kumni not win for line not do it for line but live like line phim don kam ban job nagamanta jong line but phim don kam ru ban le yaka nagamanta jong line Henry phide ban im yaka ta jing im kum ka line but habaga plate yaka ta sundup kot ka yo i yaka uniform ka bat ho hangta live like line but harangkat bat kita ka sopti ka don ru ka invitation card hakabara invite iki shaka party hakata ka janmate but haka janmate jong kata ka ju kasngi baro ki lumlang hakata ka party ka bala pelong na ukpa jong ka Caroline ukpa jong ka Caroline hakata ka por uyat ho yaki bakato ka baru ka bangalayat ho haka jing im jonga ka badai ka kmi jong ka line ka nang ban im ya ka jing im jonga ka tip ban im ya ka jing im jong ka but ya kata ka ju ka rukom kumno ban im hasla jong nga perthe ka hikai ya ka line nang kata ka daw ka Caroline ka la long kumto kumba ka la long nakata daw nga ong ipi phimde ban perkhat phimde ban im nagamanta ban job nagamanta ban rem but ngasnyo komen but ngasngo sarong ya ga ke bapilale haka jim janga but ngatip ya kane ba da ka Caroline ka don rengkat bat gi ka jo ka jing sngo kandan maka Henry ngan yo tho ipi ba bru umde ban im nagamanta ban job nagamanta ban rem Henry unde ban nang kumno ban im ka ko shongki ka bas ngap ya kane ka jing kren jong pa jong ka Caroline ka dap da ka jing sngosi
Bat haga taka por kamino jar naga taka jaga. Bat haga step ka babur kat baki shong halor jong taka boss ban late ban yakun ya taka semi final jongki ka ku jongki ka yeng napren jongki bat kat ban map naga taka team. Sungob ha ban map yang namar ngala pan stom yapi. Henry kani kawe ngakwa ban ong ipi. Bah taka Caroline kadon hae ru mentah. Bat ada pikwa ban ong ika bapi kan mau eka bapi temang eka bapi miss eka. Wat ye lekai naga mentah ban job. Henry to ye lekai daga jingkemen. Bat habaki tim ki yo skau ye kani ka jing ong jong taka ko chungki baro kila skau day ye ka taka jing ong jongka. Bat kat baga ne ka tim kadang yat daga taka boss. Kila boy hakawe kemadan ka baheba. Hakaba baro arliang ladap da uyor. Bat hang ni ka kili kalakan mau ye ketugi por menbah ka don rengkat bat ka Caroline. Bat hakata ka por ka thia hangta halor jong uyor bat stang man lekai. Bat haden jong ni suki pasuki baro kawai ka tim ka bod ya kata ka jingle jong ka keli. Bat mentah ka lapau ya kata ka jing tho hakaba kila tho menshua win for line ya ka ba kila pengkela mentah live like line. Bat hang ni ru ka tim kala job ya ka semi final bat mentah ka rung haka final hakaba ka tim jong ki kan kendu ya ka wei ka tim ka ba du jong kata ka snong jong ki kata ka ju ka tim ka ba kila lim chisin menbah ka Caroline ka dan don rengkat barki. Bat ka kerteng jong kata ka tim ka dei ka City High. Man lagi por ka kapten ka Julai Marwe man dos Henry haka ni gesin ka Kelly ka yalam ya baro ka wei ka tim bantos haka ka sngi. At haden jong ni ka match jong ki ka lasdang. Ka City High kumbaju lekai man lagi por ka lekai bah haka taka match. Dre ka tim jong ka Kelly ka lele bah haka taka sngi. Haka ba ka tim jong ka Kelly kala job around ban. At kadon kami ki ban job setang shi round bat kila long kila do ya kata ka final. Andre kumbang ngayet ho ipi mene maka tim City High kam dei ka tim ka batlot. Bat makaru haga raung ka balai bat ka raung ka basau kala la ban penlim ya ka tim jong ka Kelly. Mentah ka poi ka final round. Hakaba ka no ka tim nap lang jong ini ki ba job ya ka ni ka round kin long ki balado hakata ka final. Kata ka raung ka ba khadu ka long ka raung ka ba yak haid ba. Hakaba ka poin ka long mai rangkat. Andre hakaba khadu ka straight na ka liang jong ka tim West ka lawan pelim ya ka tim City High. Ka tim jong ka Kelly ka long ka lado ya kata ka final. Bat haga ni karukom da ka ba job arsen arban ya kata ka final kila ashna ya ka record ka ba thamai hapo jong ka ka ri jong ki. At lengba jong ka ni ka jing job ka tim baro ka we ka dap da ka jingkemen. Bat haga ta ka por ukpa jong ka Caroline ru udap da ka jingkemen ura ya ka dur jong ka Caroline ka badai ka khon jong. Bat da ka jing ngau sarang open ya ka dur jong ka khon jong shaki pai ba pek kai ya kata ka match haga ta ka ski. Bat haga bakut jong ni ka film 8 ya ka dur ba shisha jong ki beru badai shisha ka Caroline ka kemi ka Caroline bat ukpa jong ka Caroline. Bat haga bakut jong ka ni ka jingit ho kana ngila man ong ba ka ni ka jingit ho kana kam de age phang kata ka volleyball Henry ka de age phang kata ka Caroline. Haga ba hagar ta ka ba tang khat prasnem ka im hasla jong ni ka perthai. Bat haga ta gisnem ki ba ka im tang khat prasnem ka sam ya ka jingsuk ka sam ya ka jikman shakiwe. Bat ka hikaya kiwe bahwat ladang ilong ki champion wat ladang ilong ki piru ki ba paunam katno ru ladang imnang man im hi kata ka jing im jengi im la ban long ki piru ki basuk bat ki ba kemen haka jing im jengi kumta ngan ong ipi wat lala ka jing im jengi ka long ka jing im ka ba langkot de tu ai ba ka jing im ba ka jing long jengi kan long ka nuksa ka babha nak mentah jong kiwe bat haba ki we kin yo I ya ka jing im jengi kin kwa ban im kin kwa ban long kum ka jing im jongi. Ngin second do pihak we part ki video tar hanu ko kapor. Bye bye. Stay safe.